Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ke Meghalaya State Olympic Association bat ke Department of Sports and Youth Affairs ke Sarkar Jilla kum shibenta ban yit ya ka sub jong ki Khynnah kala penlong ya ke program ya ka balatip kum ke State Talent Identification arajar arpuar habaro ki district hapo ke Jilla harengkat ke jingat trailang bat ke H10 group aga arpo tarik ubenai naitung arajar arpuar ke Msoa kala penlong hamadan mat tirot sing mairang mission ha kabalawan banya shimbenta de ki school na keleng ke district. Additional Superintendent of Police jong ke Eastern West Khasi Hills District uba H Kharkangor haba keren kumukong san hagani ka sngi ulaong kabadon kam ye ki Khynnah kalong ke discipline ulaong bawat la ki Khynnah ki don nya ka sap ya lekai henry la kim don nya ka discipline kanam yarap ya ki bankeo. Hagani ka sngi lawan banyak don rengkat langru da working president jong ke Msoa uba John F. Karshiying ke DSO ke West Khasi Hills District ke kong Balarinas us ke hima nongklau upa PM le bat kiwei. Nak Daki long ki ba phabok adu kata ta asyik perkhat ba ba dal di bangkai nga kani kapor kata ka juk ba long mata mar bangin pet mata kat sebedan yo iba Kipot bagi sports mit nak yo ban participate ban yo ban train ban long expert calisthenics ki football ki athletics ban kumta pun jaj tapi pidi menyolong ki basungo pidi melong ki besim ki kabu kebadan kapakawara ka sarkar mora ka sinong gathau mora ki sports lab ki academy wat la ka sports ka kiyo nrai hagaju ju ko par ki pon ki chingsnew ki ba kiyo yo iba ki pon bagi kana ibadan talent nagri ka ri jungi haka state jungi haki district jungi nrek ega bo penjat iki gedeka jingop haki kam sneo kam di drugs haka kam substance abuse haka kam di duma namarba kan sakta ya stamina ki don ki expert ani jungpi ki laban batai ya pi ki kita ki jing kita kita ki jing peduna naka ya ka met ka phat ya ka tal kumno ban ka pentolot ya ka bor met ki bor sa pi de Kai ke badong kang balong ba haka jingim yidi melong iba discipline. Haka sports ngidong kam discipline. Ladang im discipline haka sports ngidu no iki boro. Ketalan kam mentoy ban sudan tang ketalan kam mentoy. Ban sudan tang ka kajingnang menyelakai kam mentoy. Nrai ngidong kam mentresitom. Nrai haka juga por kajing tresitom ko play ba makan sulit ban practice nrai gedam kam discipline. Haka pam haka po haka jimpati haka por haka jing maintain ya ka health ya ka fitness lejong baka jing sotu ya ka met phat kat nong ide bantri kat no lada kadan ka jing sitong ide ban ban lech ki doktor lani kini ki balaban ya da ya pi athletes ban lach ya ki ki jing ka jing sitong gorman ka bajur pi te kamen ide ka discipline khamtam ha ka juk mata ngi yo ibe ki Khynnah ki la smart sabani le kai tang ka mobile be ka physical activity kala tuna sya pelan rai get ba PCA ki balawan mi ene khamat pidi men nidan ka discipline ha ka jing game discipline aga por discipline aging penongkam ya mobile discipline aga bam discipline aga gajing practice ke jongpi namar ba hot yo i bahang ni ki bon nrai kembala ong iba John kin scout ki talent kin le ki obstacles ki babon bakin sampai yang ta kino ki ba dei ban yo kino ki ban cha ban reject ti nrai ya ki ba yo ki de ban yetre sitom chujo kram ba ki la ban poi su sakaran tan ka ba kham he ma nrai haka juga pun kin sadar ruki Khynnah bagi atlet ne bagi sportsman ki ban sanom sha ban choose jadi ki nom sha ban choose ro mdai ban do jingerman kane ka stepping stone ma stepping stone ni we mau jan pila ban nom poi la nom man la ban kam yo mau jan ban kong mata nrai suki pasuki pidai ban nang etre stom lada pimsa select mataro mlele kapor jumpi ke dangbon ke kabu ke dangbon kilat kilenti ki dangbon kerman ba nagaliang juga sports department ru kinawara susu kini ki rukom kumroban kini ki programs ki events ki ban kin scout ya ki talent ki bakin yalam ki Khynnah ki jungi sejrong ti amdai bandu jingkerman treshitom but pidan mata opportunity
kampat sedang dah kelas sedang kan ni pide men ai lot heart and soul sispa sipau na sispa pide men ai men dah segi kan bagin yo I bagi kena gi jungi na po eastern west Khasi Hills kindon gi talent gi kena gi bachelor kena gi ba discipline gi kena gi ba tristom bat gi ban mara buram ya ka district ya ka ye gesap ya ka school bat ya ka state ru bat ya let's say ya ka ri ru ha ko ge singi de shom han shom pi tristom lebha kena bat long discipline na ka jing em gu jumpi